Ko hynmen ko para, ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta ka mynsiem jong i Banshimti Mary Ringdatiang ba la khlad mynnin bad ba dei ruh ka sngi kha jong i. Bad duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong Donald Wanok Mawlot bad Jonita Marbaniang. Duwai na ka bynta ka jingjahthait mynsiem jong i Nerius Maria. Duwai na ka bynta Bah Johnson Wankhar ba don ha ka jingshitom stroke, ba U Trai un ktah pynkhoit ïa i. Duwai ruh na ka bynta Stefika Kongting iba dang shu dep kyndang riewniam. Duwai na ka bynta Wandahun Diengdoh ba na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta ka mynsiem jong i Propar John Wahlang bad ba la khlad mynta ka sngi. Duwai na ka bynta jingjahthait bymjukut mynsiem jong i Januarius Tympuin. Bad kumjuh ruh na ka bynta Akila Tympuin na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta ka mynsiem, na ka bynta Evangeline Paliar ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta Evansut Dkhar ba U Blei un pynkhoit pynkhiah i. Duwai na ka bynta Sabina Ryntong ba rakhe ka sngi kha mynta ka sngi. Duwai ruh na ka bynta Evelyn Marshillong bad Bah Trangli Nonglang baroh khyndai ngut ki khun. Ngi duwai na ka bynta Pynjopling Wanniang bad Ioannis Marwein bad san ngut ki khun. Ngi duwai na ka bynta Mejilan Wanniang bad baroh hynñiew ngut ki khun. Duwai na ka bynta Savio Wanniang bad Kong Banshara Pariang bad ar ngut ki khun. Duwai na ka bynta Styrian bad phra ngut ki khun. Ngi duwai na ka bynta Kyntiew Burom Lyngdoh Marshillong bad Michael Pariang bad san ngut ki khun. Ngi duwai na ka bynta Ejildinia Lyngdoh Marshillong bad Dominic Marwein bad baroh ki khun jong ki. Ngi duwai na ka bynta Bah Alishan Lyngdoh Marshillong ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai na ka bynta Vijili Lyngdoh Marshillong ba don hapdeng ka jingshitom. Ngi duwai na ka bynta Shansing Wanniang bad Kong Delphilis L Marlong Marshillong bad kumjuh ruh na ka bynta baroh ki khun ki kti ki jong ki. Duwai na ka bynta ki ïing ki sem jong Kong Bilina Marshillong bad ki khun ki kti hynñiew ngut. Ka number 337. 337. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka step. To ngin aiti ïa baroh ka jingangnud, ka jingthmu jong ngi ba U Trai un pynkhatdang ïa ngi da ka jingaiei. Duwai naduh ka dohnud, ko Trai pynlong ïa ngi kham khuid mynta ka sngi bad kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki kam ki jam bad pynkhoit pynkhiah kiba pang kiba shitom. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist bad ka jingïeit jong U Blei lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi. Ko hynmen ko para, U Trai u khot uwei re ïa ngi iwei pa iwei ban bud ïa u. U la kwah ba ngin don ha ka bor jong ka hima U Blei, hima bneng. To ngin puson ïa lade, hato ngi don ne em ïa ka jinglong jong ka hima bneng ha ka jingim jong ngi? Lehse ngi kit halor jong ngi ïa ka jinglong jong ka hima pyrthei, ka jingsngewbha, ka jingsniew, ka ïalam bunsien. To ngin sangeh shipor ban thrang na ka bynta ka jinglong jong ka hima U Blei, ka jingkmen, ka jingsuk, ka jingïeit ha U Trai. Ko Trai Jisu, ngi ki nongpop ngi phai sha me. Pynlong ïa ngi ki khun jong ka hima jong me. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta ka jingai ka jingthmu, ka jingai ka jingkyrkhu halor jong ngi, ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem. Ngi duwai na ka bynta ka jylla jong ngi, ka pyrthei baroh kawei, ba kan don ka jingsuk, ka jingïatylli ha ka jingim jong baroh ki briew. To khmih isynei ïa ngi ko Blei, nongbuh nongthaw, nongsumar nongsukher ïa kiei kiei baroh. To ai ba da kaba shakri ïa me, da ka bor bad ka dohnud jong ngi baroh, ngin dawa ïa ka jingleh bun jong me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me bad U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei, junom la junom. Amen. Jingpule na ka shithi banyngkong jong u Paulus Apostol sha u Timotheus. Ka long lynnong kaba 6 bad dkhot kaba 3 ter ter haduh kaba 12. Lada don uba hikai da kumwei pat khlem bat ïa ka jinghikai bajanai jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, Ba ïa ka jinghikai kaba ïadei bad ka niam ba shisha, un long uba sarong, u bym tip ei ei, uba skuiñ ban ïakhlieh nia bad ban sait lah. Na kine ka wan ka jingbihuiñ, ka jingïapait, ka jingthadrong, ka jingsuba sniew, shisien ong, ka jingïashut jong ki briew kiba kynriang jabieng, kiba la duh baroh ka jingsngewthuh ïa ka jingshisha. Kine ki briew ki ñiew ïa ka niam tang kum ka kabu ban myntoi ïa lade. Da shisha ka niam ka don bun ka jingmyntoi, hynrei tang ïa kito kiba hun katba ki don. Ngim shym wanrah ei ei ha kane ka pyrthei, lymne ngim don ïa ka bor ban shim noh ei ei. Lada ngi don ka bam ka dih bad ka kup ka sem, ngi la don baroh katba ngi donkam. Kito kiba kwah ban riewspah ki hap ha ka jingpynshoi bad ka jingriam, ha ka jingbrai ba bieit bad ba pynsniew, kiba tan ïa ki briew sha ka jingjot bad ka jingïap. Ka jingïeit spah ka long ka tynrai jong ka jingsniew baroh. Don ki briew kiba namar ba ki la lut eh ïa ka, ki la ïaid sakma na ka jingngeit bad ka jingsohsat haban da la nud khop. Phi ki briew jong U Blei, to phet ïap na kane baroh. Hynrei to ïaleh pynban ban ïoh ïa ka hok ka sot, ïa ka jingriewblei, ïa ka jingngeit, ïa ka jingïeit, ïa ka jingïaineh bad ïa ka mynsiem ba jemnud. To ïaleh ïa ka thma babha jong ka jingngeit. To bat skhem ïa ka jingim bymjukut sha kaba la khot ïa phi, mynba phi la phla hok ïa ka jingngeit ha khmat bun bah ki sakhi. Ktien jong U Trai. Ngi sngew ïa U Blei. Na ka Salm 49, ka number jong ka 734. Na ka Salm 49, ka number jong ka 734. Kpa jong nga u ïeit ïa u bad ngin wan shong bad u. Bai Alleluia ïa U Trai. Bai Alleluia ïa U Trai. Bai Alleluia. Bai Alleluia. Bai Alleluia ïa U Trai. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Katto katne por hadien, U Jisu u la leit jingleit lyngba ki nongbah bad ki nongrieh. U da ïalap ïa ka khubor babha shaphang ka hima U Blei. Ki khatar ngut ki la leit ryngkat bad u. Bad la don ruh katto katne ngut ki kynthei ïa kiba u la pynkhoit na ki ksuid bad ki jingpang. Ka Maria, ïa kaba la khot Magdalena, na kaba la beh hynñiew ngut ki ksuid. Ka Ïona, ka tnga u Kusa, uba la long u rangbah ïing jong u Herod. Ka Susana, bad bun kiwei pat ki kynthei, kiba la pyndonkam ïa la ki kamai kajih, ban ïarap ïa U Jisu bad ki synran jong u. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi ïohsngew na ka Gospel mynta ka sngi, U Jisu u leit kylleng kylleng ha ki nongbah bad ki nongrieh, ryngkat bad ki apostol, ryngkat bad katto katne ngut ki kynthei. Bad u la ïalap ïa ka hima U Blei ïa baroh ki briew. U la rah ïa ka khubor jong ka hima U Blei ha ki nongbah sha ki nongrieh. Bad mano ba don lang ha kane ka jingïalap? Ki long apostol bad kynthei. Mynta ngi hap ban sngewthuh kawei kaba kongsan hangne. Katkum ka dustur jong ki Jiw, ki buh jngai barabor ïa ki kynthei. Kim shah ïa ki kynthei ban wan sha synagog. Kim shah ïa ki kynthei ban pule ïa ka ktien U Trai. Kim shah ïa ki kynthei ban shim bynta lang kano kano ka ministry jong U Blei. Ki hap ban sah ha ïing bunsien, ïoh jia ki wan sha ka temple, don kawei ka jaka kaba kham jngai, outer layer jong ka imane ha ka synagog, ki hap ban shong sha jngai. Kin ym ïoh ïa ki kyrdan kat ki shynrang. Kane ka long ka jinglong jong ki Jiw bad ka dustur jong ki Jiw. Mynta ngi ïohi aïu? U Jisu u ïalam ryngkat bad u ïa ki kynthei. Kaba mut U Jisu u pdiang ïa baroh bad u kyntiew burom ïa ki bym don satia ïa ka burom ha ka imlang sahlang. Ha ka mat U Blei, ha ka hima U Blei, baroh ki don jaka. Ha ka dohnud jong U Blei ngi baroh ngi don ki jaka. Bad U Jisu u ïalap ïa ka hima jong U Blei. Ka jinglong jong ka hima nga la kdew ïa phi. Kaei ka jinglong jong ka hima kaba ngi dei ban don? Ka hima jong U Blei kaba ngi dei ban don ha ka jingim ka jong ngi. Ngi tip u Paulus bakhuid haba u la thoh sha ki Rom kaba 14, 17, ngi ïohi ka jinglong jong ka hima ka long ka hok ka sot, ka hok, ka jingsuk bad ka jingkmen ha U Mynsiem Bakhuid. Nangta ter ter ha lada ngi sngap bha ïa ka jingpule banyngkong jong u Paulus sha Timothi, ngi ïohsngew ba ngi dei ban pynkup burom ïa lade da ki jinglong jong ka hima U Blei. Kiei kita? Ka jingngeit, ka hok, ka jingriewblei, ka jingïeit, ïa ka jingjemnud. Bunsien ngi long ki Khristan Katholik, ngi long ki nongbud jong U Khrist, hynrei ngim pat don ïa kane ka jinglong jong ka hima U Blei. Tad haduh ba ngi ïoh ïa ka jinglong jong ka hima U Blei, ngim lah ban rung sha ka hima U Blei. Tang kiba don ka jinglong jong ka hima U Blei ki long ki dkhot jong ka hima U Blei. Te na kata ka daw nga shait kdew ïa phi ban khot ïa lade Khristan, nangta ong hooid ngan poi beit sha bneng, lehse ngi im ha ka jingbieit. Ngi shu im ha ka jingpynthymmai jong ka pyrthei. Ban long Khristan nangta ngim im ïa kata ka jinglong jong ka hima, kaba mut ngi la ngarsap. To kaei kaba ngi donkam, man ka sngi ngi dei ban roi, ngi dei ban jan bad ka jinglong jong ka hima U Blei. Man ka Ïukharist kaba ngi shim mynta, man ka jingduwai jong ngi, man ka jingpuson jong ngi ïa ka ktien U Blei bad ki jingriewblei bapher bapher, ka dei ban ïarap ïa ngi ban pynkup, ban kup da kane ka jinglong jong ka hima U Blei. Hato ngi don ka jingkhuid? Hato ngi don ka jingïeit ïa U Blei? Hato ngi don ka jingjemnud? Hato ngi don ka jingriewblei? Bunsien kawei ka bynta ngim ïohi ha ka jingngeit bad ka jingleh niam bad ka jingduwai jong ngi, ka jingriewblei kam pat don ha bun ki jingleh niam jong ngi. Kaei kaba ngi shem ha ka jingim jong ngi, bun ki jingleh tamasha. Ka jingleh niam jong ngi bunsien ka shong tang ha ka jingleh habar, hynrei ym don jingriewblei. Lehse haba don jingïaseng ngi leh tip top beit. Palat ïa kata ka jingleh tip top, ym don jingriewblei. Ïa ka rukom ba ngi shim mynta Mass bakhuid, haduh katno ngi long kiba riewblei. Shisien nga la ong ïa phi, ïa ka body language ka long kaba kongsan ban ïoh shuh shuh ïa kane ka jingriewblei. Ïa ka rukom ba ngi shim mynta, ïa ka rukom ba ngi shong ha ïing mane, ïa ka rukom ba ngi shim mynta ha ka por kaba kyntang, ïa ka rukom ba ngi rwai, ïa ka rukom ba ngi jubab ïa ka Mass bakhuid, ïa ka rukom ngi buh ïa ka kti, ïa ka rukom ba ngi pyndai kti, ïa ka rukom ba ngi duwai. Kine baroh ki long ki bynta jong ka jingleh riewblei jong ngi. Haba ngi shong ha ïing, hooid bun na pdeng jong phi, phi shim mynta Mass ha kaba shong ha ïing, kumno phi shong bad ki khun? Hato don jingriewblei ha ka jingïashim mynta ïa ka Mass bakhuid? Te kaba kongsan kane ka long, namar ki angel ki pyni ïa ka jingriewblei. Bunsien haba ngi ïohi ïa ka dur jong ki angel, ngi ïohi ba ki pyndai kti, ki dem, ki nguh. Kum kata ki dur ngi ïohi, kumjuh ruh ïa ki riewkhuid. Te ko hynmen ko para, ban dup long ki dkhot jong ka hima U Blei, ka met jong ngi ruh ka dei ban kohnguh ïa ka bor jong ka ktien. Suki pa suki ïa ka met ba sarong jong ngi, ïa ka jinglong ba sarong jong ngi, kan sdang ban kylla long kiba sngewrit bad ka kti jong ngi, ïa ki khmat jong ngi, ïa ka met ka phad jong ngi baroh kan paw shynna ïa kane ka jingkhuid ha ka jingim jong ngi. Nangta ngi ïohi kine ki kynthei ki bud ïa U Jisu. Lehse kim nang ban ïalap. Bad ïa ki apostol ruh kim pat sdang ban ïalap. Hynrei ki bud ïa U Jisu. Mano ba dei kine ki kynthei? Kawei ka long kaba laitluid, hynñiew ngut, hynñiew tylli ki ksuid. Ka Maria Magdalena. Ka la long nongpop. Hynrei haba U Trai u la beh noh ïa u ksuid, um shym bud shuh ïa u ksuid, la kam shym bud shuh ïa ki ksuid, hynrei ka bud ïa U Jisu. Kawei ka jinghikai kaba kongsan hangne kaba ngi ïohi kane. Shisien ba ngi laitluid na kano kano ka jingpang, shisien ba ngi laitluid na kano kano ka pop, shisien ba ngi laitluid na kano kano ka jingsniew, ngim dei ban ïehnoh ïa U Jisu. Ngi dei ban long kham shitrhem ban bud. Ngi hap ban bud ïa ka ding ka jat jong U Jisu, kumba la leh ïa ka Maria Magdalena. Namar ba ka la kloi ban bud ïa U Jisu, Ka la long ka kloi ban ïajan bad u Jisu, ka la ïoh mad ïa ka jingkyrkhu kyrpang hadien ka jingmihpat u Jisu. Ka la ïoh ïa nyngkong. Te ngi dei ban don kane ka jingthrang. Bun sien ngi ïohi ki briew ki duwai shipor arpor ban laitluid na kano kano ka jingeh, ynda ki laitluid na kata ka jingeh, kin peit biang na U Trai. Lehse ngi shim mynta ka retreat, shi sngi ar sngi ngi duwai shitrhem, hadien pat ngi la poi biang kajuh. Kane ka dei ka jingmad jong bun ngut kiba ngeit. Bad kumjuh ruh ngi ïohi kine ki kynthei kiba bud ïa u Jisu ki long kiba riewspah. Bad ngi ïohi ka don ka Ïoanna, ka long ka tnga jong u Kusa, uba long u rangbah ïing jong u Herod, kaba mut ka long ka riewspah. Kam shym la bud ïa u Jisu na ka bynta ka spah. Pynban ka la bud ïa u Jisu ban pynbiang ïa ka jingdonkam jong ka ministry jong u Jisu. Ka jingdonkam jong ka ministry ïalap jong u Jisu, ki donkam bam ka dih, ki donkam pisa ka tyngka namar kim leit trei shano shano. Ki don barabor ha kaba phylliew jingmut ïa ka jingïalap ïa ka ktien. Bad kine ki kynthei ki la pynlut ïa ka por jong ki, ki la pynlut ïa ka pisa ka tyngka jong ki, lehse ki la shet jah ïa ki apostol bad u Jisu bun sien. Ki la pynbiang ïa ki ïing ka sem. Te kaba mut ki la lap por na ka bynta u Jisu, ki la lap por na ka bynta ka kam ïalap. Te mynta kane ka long ka por ngi donkam ban ïashim mynta ïa kane ka ministry jong ka kam ïalap. Don bun na pdeng jong phi, phi ïarap sbun mynsiem ïa ka kam ministry. Te haba ngi ïarap sbun mynsiem ïa ka ministry jong ka ktien, ïa ka jingïalap ïa ka ktien, lehse phi kiba ïarap ïa ki retreat center bad ki parish na ka bynta ka ministry, phin ïoh jingkyrkhu namar phi don bynta lang ha kajuh ka ministry kaba u Jisu u la leh. Hangne ka Susanna, ka Ïoanna, ka Maria Magdalena ki la ïarap. Te ïa kaba u Jisu u la leh, ïa kaba u Jisu u la ïalap, ka long shi bynta bad ki, kaba mut ki la long dkhot jong ka hima U Blei. Kane ka long ka jingmyntoi ïa baroh ki khun kiba pynlut ïa ka por na ka bynta ka kam ïalap. Te ngi dei ban sngewthuh, haba phi shong ban sngap ïa ka ktien U Trai, haba phi duwai, kaei kaba dang jia ha phi? Phi long kajuh bad u Jisu bad ka dkhot jong ka ïing ka sem. To ngin duwai ha kane ka Ïukharist bakhuid na ka bynta kane, ko hynmen ko para. U Jisu u khot u wer ïa ngi baroh ban long ki dkhot jong ka hima. Bad ïa ki por ba ngi ai ka long kaba seisoh, ïa ka jingdon jingem jong ngi ngi tyrwa na ka bynta ka ministry ka long kaba seisoh, namar U Trai Jisu um ju klet ïa ngi, un kdup ïa ngi da ka burom. To ngin duwai, ko Jisu, pynlong ïa ngi ki dkhot jong ka hima jong me. Pynkup burom ïa ngi da ka jinglong jong ka hima. Ko Jisu, pynlong ïa ngi ba ngi long kiba sbun mynsiem shuh shuh da ka por jong ngi, da ka sap ka pong jong ngi, da ka jingdon jingem jong ngi, na ka bynta ka kam ïalap, ka ministry jong ka ktien, ministry jong ka hima. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la thah na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ka number 378. 378. sur jong nga. Ban ïa ïaroh tang ïa me. Shim ka bor pyrkhat jong nga. Ba ngan tip tang ïa me. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai u pdiang ïa ka jingkñia na ka jingim jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka jingim jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Kpa, to pdiang sngewbha ïa ka jingtyrwa jong ka balang jong me bad ïa ka jingai jong ngi shimet shimet, ba kata kaba iwei ïa iwei i tyrwa kan myntoi sha ka jingpynim ïa baroh. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar ha ka jingïeit me la thaw ïa u bynriew, bad haba la pynrem ïa u katkum ka hok, me la siewspah ïa u da ka jingisynei lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane, bad ki bor ki kynñiew ha khmat jong me, ka bneng bad ki paid bneng bad ki seraphim ki ïamane ryngkat da ka jingkmen. Ai ba ki sur jong ngi ruh ngi duwai kin ïasoh da ka jingsngewrit katba ngi pynbna. Hosanna, Hosanna, duwai Blei sha jrong. Hosanna ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai. Yn pyrthei sa wan da ka burom jong me. Hosanna, Hosanna, duwai Blei sha jrong. Hosanna ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, to ngin duwai naduh ka dohnud ba U Trai un pynlong ïa ngi baroh da ka kot jong ka hima U Blei, ba un pynkup burom ïa ngi da ka jinglong jong ka hima, ba ngin long kiba sngewrit, ba riewblei, ba khuid, ba ïeit ïa U Trai, ba un nang pynshlei ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid mynta. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh. Namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka khyndai la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkoit pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman, na ka klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ïa jingïap jong me ko Trai, bad ngi ïa ka jingmihpat jong me haduh ba men da wan, haduh ba men da wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiuh ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, u Bellarmine bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. To ngin duwai na ka bynta ki jingthmu bapher bapher ka jong ngi. Duwai ruh na ka bynta ka Holy Redeemer Renewal Centre Mawklam, ba ngin dup lah ban shakri hok ïa baroh paid jong U Blei, baroh ki father, ki sister, ki co-worker baroh, ki nongïasaid. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, Me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïai markylliang. Ha khmih u Khun Langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun Langbrot. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Pdiang ïa U Jisu naduh ka dohnud, thrang ïa u ha ka communion mynsiem. bakhuid. Aba ko Mynsiem Bakhuid, ngi mane ïa me. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me namar ka jingdon jong me da ka met ka phad jong ngi, da ki khmat jong ngi, da ki shkor jong ngi, da ki shyntur jong ngi, da ka dohnud jong ngi, da ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, da ka mynsiem jong ngi, da baroh ka jingdon jingem jong ngi, ngi mane ïa me. Ko Jisu ba ïeit, haba ngi pang ngi shitom ngi mane ïa me. Hapdeng ki jingjynjar ngi mane ïa me. Hapdeng ki jingsngewsih ngi mane ïa me. Hapdeng ki jingsngew marwei, jingsngew kynja ngi mane ïa me. Ryngkat bad ki khun ki kti, ryngkat bad baroh kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, ngi mane ïa me. Ryngkat bad baroh kiba pang kiba shitom ngi mane ïa me. Ryngkat bad ka jingdon jingem jong ngi ngi mane ïa me. Ryngkat bad baroh ka jingsngewsih ka jong ngi ngi mane ïa me. Shimti pura ïa ngi iwei pa iwei mynta ko Jisu. Shimti pura ïa baroh ka jingangnud jong ngi ha kane ka Ïukharist bakhuid. Ai ba ngin dup dap da ka jingaiei bad ka jingpynsleh jong ka Mynsiem Bakhuid halor jong ngi iwei pa iwei mynta. Ko hynmen ko para, pdiang ïa ka jingai ka jingkyrkhu na u Jisu. Katba phi nang mane ïa u ha ka mynsiem jong phi, ha ka dohnud jong phi, ai Jisu nang pynkup burom ïa phi iwei pa iwei da ka bor jong ka Hima U Blei, ka Hima U Blei, ka jinglong jong ka Hima. Ba ngin long kiba sngewrit ba riewblei, ba ngin long kiba sbun mynsiem, ba ngin long kiba ngeit, ba ngin long kiba ïeit ïa U Trai. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. To ai ko Trai ba ka bor jong kane ka sakramen kan shimti lut ïa ka met bad ka mynsiem jong ngi, kumta ngin bud ym ïa ka mon la jong, hynrei ïa ka jingpynïaid ka mon jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. U Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Ka wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long kumjuh, mynta bad ha ka por junom la junom. Amen. Ka number 507. 507. Ïaroh ïa U Trai, bynriew baroh, kynrei sa ïohsngew shisien. Ïaroh ïa U Trai, bynriew baroh, kynrei sa ïohsngew shisien. Naduh kaba sdang shaduh ba kut pyrthei, ka jingïaroh ïa U Blei kan kiew sha bneng. U Blei u long Trai bad u long Kynrad, ha u ngi ki ngi im ngi ïaid. Ïaroh ïa U Trai, bynriew Phin sa ïohsngew ki ksiew. Nga ong U Trai, bynriew baroh, kynthon, phin sa ïohsngew ki ksiew. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.